ha ka Umdum, ha kiei kiei baroh mo. Ngi don hangne hapoh Sordar mynta ka sngi. Nga shu ïoh phone beit call ba ki la shah kem kita ki dkhot jong ngi. Kumba khyndai ngut ei ei. Bad ynda ngi la wan hangne ruh, bad naduh nangta phi la i, kim shah ïa ban rung shapoh. Te hynrei da kaba ngi pyrshang shi pyrshang ma ngi, ngi ïoh ban rung shapoh. Te ngim ong ei kata ka jingkem mo, lada ka don ka sakhi, ka don ka satar kaba ong katai. Namar ba ki ruh ki la ym sma hi ban shakri ka jaitbynriew. Katkum ka jingkynnoh jong ki, kynnoh ba ki pynkulmar hapoh PB. Te ngi ruh ngim tip de kata, ngi khlem ïohsngew, ngi khlem ïoh jingtip ïa kata ruh. Bad mynta ka la dei la san sngi. Kata ki la kem sha iwei, hadien nangto pat ki sa kem sha ki phra ngut. Te kata ka jingkem ngam ong ei mo. Ka aiñ jingeh la ka jong, tangba ka long ba ka dei ban don da ka lynti pat. Ka police department haba ka rung sha ki shnong ki thaw. Namar ha ka synshar khadar Khasi ka don ki rangbah shnong, ki don kita ki komiti shnong, ki dei ban ïaid kein lyngba jong ki. Phi katkum phi la ïohsngew ba ki kmie ki kpa, kumno ba ki la wan da ka bor bad kaba ka rukom wan ruh bad ki la mask pulit. La teh lut bad dur bad khmat thaw. Te ki ka pynsyier bad ka pynsmiej mo, ïa ki baduk, ki barit, ki baria. Jingshisha ki la dei ban ïaid lyngba ka shnong kan. Haba ki wan kan mynstep, ki dei ban consult u rangbah shnong, ki dei ban kren ïa ka shnong, ba ka shnong ruh kan ïoh ban ïakren ïa ki kmie ki kpa, halor kano ka daw, halor kaei ka nongrim ba phi kem. Te to ngi, ïa kata ka dei ka jingpynrem kaba nyngkong eh. Namar barabor ngi ju ïohsngew ba ka police department ka ong ngin ïatrei lang bad ki paidbah, ngin ïatrei lang bad ki shnong ka thaw. Hynrei ma ka hi kaba pynkheiñ, kaba khlem burom shuh, kaba khlem ïaid shuh katkum kita ki burom ne akor briew. Te kwah ban ong. Te ngim sngew ei ei ngi ruh kum ka seng hi haba ngi shah kem ki dkhot ki member jong ngi. Kane ka mynsiem ïaleh kaba don hapoh jong ngi, kane ka mynsiem ïeit ri, kane ka mynsiem ïeit jaitbynriew kan ym lah ban pynlip. Kine ki ïing byndi, kine ki ktang suloi, kine ki kuli kin ym lah ban pynsmiej ïa ngi ba ngin ïaid shakhmat ban shakri pat ïa ka jaitbynriew. Te nga kwah ban buh ha kane ka jingkylli ka police department. Dang ha kine ki sngi ruh ngi i ba la shah kem. Ha? Ba la shah lute uwei u khynnah hapoh Mawïong. Ha? Na ka liang ka jong kito ki bahaïing ki la ai FIR. Hynrei nga kwah ban buh jingkylli haduh mynta ki pulit ki la ïoh kem ne em kine ki nongtuh. Ka point kaba nyngkong. Ka point kaba ar, nga kwah ban kylli ka police department. Shaei uto u BSF u dang ba siat ïap ïa ki Khasi jong ngi, ki doh ki snam jong ngi, kaba dang jia mynnin mynshisngi shapoh Pynursla. Hato la pynshitom ne em u, ne nga ïoh ba u dei uba nabar, u ïoh ne u la poi sha shnong ne kata. Ne la transfer u shawei ne. Kata kaba nga kwah ban buh jingkylli. Lada phi long active dei, long silencer, nai leh shiliang. Nga kwah ban buh biang ka jingkylli, katto ka jingjia shapoh Mukroh ba shah siat ki Khasi jong ngi ha ki pulit Assam, hato ka sorkar ka la kem ne em ïa kito ki pulit Assam, ka la wanrah ne em hangne, namar la siat ïa hapoh u pud u sam jong ka ri ka jaitbynriew jong ngi, la register case ne em ïa ki, hato ki paidbah ki la ïoh ne em ïa kata ka jingshai. Kata ka dei ba nga kwah ban buh jingkylli ka police department. Ka jingjia hapoh Gorfling, phi la shah pynïap ki Khasi jong ngi ha kiwei pat ki jaitbynriew, hato ki la pynshai ne em ïa kata sha u paidbah. Ka jingshah siat, jingshah pynïap hapoh Them Bijoy, hato la ïoh kem ne em ïa kita ki briew ba don kti ban pynïap ïa kita. Balei ïa ngi tang khyndiat i jingbakla la wan sei na ïing. Khlem da burom shuh ïa ki bahaïing basem, khlem da burom shuh ïa ka shnong ka thaw. La leh kum kito ki la, balei ki la dei ki mafia. Criminal ïa ki la pynïap briew. Ne ki la dei kiei ne. Kata ka dei ma kwah ban buh jingkylli. Ngi pynrem jur na ka liang ka seng. Namar ba ngi i na ka por sha ka por. Te ba ki khun Khasi jong ngi, ki samla jong ngi, lada bakla tang khyndiat ruh ne, la kut, la wan tan na ïing. Ban kem lei ngan ong ïa phi, ym dei shuh tang da ki sngi, tang da ki second la ïoh ban kem. Hynrei ïa kita ki briew kiba pynïap, ba shim wat ïa ka mynsiem briew, kiba don ha ka uniform, ha, kiba siat pynleit pynleit im im. Haba ong ïa ki Border Security Force, kiban ïada ïa ka jaitbynriew, kiban ïada ïa ka ri, hynrei ki dei ki nongpynïap ïa ki nongshong shnong jong ka ri. Hato la leh aïu ïa kata, kata dei ba kwah ban buh jingkylli hangne. Namar ba na ka por sha ka por ngi i ba ki case ki jah la ka jah, ngim ïohsngew shuh, ym ju ïoh update shuh. Na ka liang ka jong ngi ngi kwah tang kawei, ba la ka da ka aiñ ka treikam ka dei ban trei salonsar ïa baroh. Ngim sngew ei ka jingshah kem ki dkhot member jong ngi. Phi i ba ki kmie ki kpa jong ki ki jaw ummat. Ngim sngew ei namar ki ki la shim ïa ka rai ban rai ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kam pher lada ki don hapoh ruh. Hynrei ka mynsiem ka ïeit ri, ka mynsiem ban ïakhun hapoh jong ki na bynta ka ri kam pat lip. Bynta ka HNYF ka long ready ha kano kano ka por ruh na bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngin pynrem jur ïa ka jingleh riewkhlaw, ngin pynrem jur ïa ka jingleh mynthi. Ngan kren biang kumba phi leit ban ka issue jong Wahshieh nga hap kylli. Shano kato? Shei tu SP. La transfer em ïa u sha Tura? Ha? Shano ki jah kine ki case? Haduh mynta paidbah u sah ka Umdung, u sah ka Nyngoh. Hato ngin nang shaniah ïa ka sorkar? Hato ngin nang shaniah kata ba phi ju ong ma ka por sha ka por ngin ïatreilang? Ngin ïarat dyngkhong ïa ka jingsniew. Hynrei lada bakla ma ngi ki seng balang tang khyndiat, tang da ki second da ki minute phi la kem bad nga ba sngew phla ba sngew thamula ka long, ym ap ba ki bahaïing kin da wan kin da kylli ruh, la dep register case, la dep leh na dong sha dong. Ngim sngew ei, ngim tieng. Leh ïa kaba phi dei ban leh. Tangba haba phi leh, lada phi dei shisha ki khlur, lada dei shisha kita ki phong uniform, leit ruh ban leh sha ki border. Leit sha uto u pud u sam ba don ki Khasi jong ngi kiba shong syier, kiba wan ki leh noh na Karbi, kiba wan ki leh noh na kiwei ki jylla, kiba wan leh donbor. Ym dei ban shu wan hangne hapoh jylla, hangne hapoh city ban shu pyni power, ban shu pyni bor, ban shu pynsmiej pyntieng ïa ki paidbah. Leit sha ki border. Lada phi dei shisha kita kiba shlur, lada phi dei shisha kiba don ïa kata ka jingkitkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, phi shong hangtei hapoh secretariat, jied ïa phi da u paidbah, phi long home minister, phi long minister ruh, baroh ki MLA la jied da u paidbah. Kynmaw mynta kaei ka jingjia pat ïa ngi u paidbah, phi leh kumno? Ha la kut ka election phi wan, phi wan ïaid ryngkat bad ngi, phi wan khroh ïa ngi paidbah, hynrei mynta kaei kaba jia ha ka jaitbynriew jong ngi? Hangno ka jingkyrmen? Hangno ka lawei ka ri ka jaitbynriew jong ngi? Hato ngi don tang kane ka jait ka ri kaba U Blei u la ai ïa ngi? Ngi don tang ine i dewlynnong iba rit. Shano ngin phet? Lada ngi phet leit hapoh Assam ngi la dei ki refugee. Lada ngi leit hapoh Bangla ngi la dei refugee. Balei ruh ki BSF kim kem ruh ïa kitu ki kharbang Bengali kiba don hangne PB, kiba wan busuh tut na, busuh napoh Silchar, kiba wan busuh napoh Bangla, kiba rung be-aiñ rung jubor hangne. Hynrei ba sngewthuh thamula ka long ba don pat sa kine ki jaitbynriew jong ngi kiba ïarap ïa ki, kiba kdup ïa ki, kiba ïada ïa ki, kiba pynïoh EPIC ïa ki, kiba pynïoh residential ïa ki. Hato nga kwah ban buh kane ka jingkylli. Leh aïu kita ki nongmihkhmat? Na ka liang ka seng ngin pynrem jur ïa ka jingleh umdum bad ka jingleh bymsuidñiew jong ka police department ban burom ïa ki shnong ki thaw, khamtam eh ïa ki longkmie ki longkpa. Khublei shibun. Ngi la ïoh ban ïakynduh, te ngi la dep kylli mano ba ai FIR ruh, te ngi la ïathuh mano ba ai FIR. Te ki ong ba tang kawei la dep register case, lada phi kwah ban kylli, ngi pan statement mano ba ai FIR ruh, ki ong hap kylli na court. Te anyway ngim sngew ei. Em, ngi shu tip ïa ka kyrteng kata kan thei, tangba ngim tip pat mano ba dei ta. Namar ma ki ruh ki ong la dep register ka la poi shapoh court. Kylli ka kano case number ïa i. Em, ngi pan ïa kata, haba ngi ong ïa phi ngi la pan statement kim ai te. Ki ong la dep register. Mynta lei kato te kin sa leh pleader. Ki kham batai shai na ka daw, na ka daw. Phi ka jingkynnoh jong ki ka long beit ki ong hana ba ki ka don ka jingïashoh ïadat hapoh PB mynta la san sngi. Te ynda la dei kata ka san sngi nga ong ïa phi te ha san sngi shuwa mo. Shuwa ba phin ïoh kem, phi la ïoh kem iwei ïa kine ki phra ngut kiba dang don mynta ba phin lap ksai ïa ki. La kumno kumno ka por ka la don san sngi ki la dei ban shuwa ba kin leit ha ki ïing, ki la dei ban leit ha ki rangbah shnong kan. Phi leit ïa rangbah shnong, ong ki don kita kita hangne, namar kitu kiba shah kem ki la ïathuh ïa u sah hangta sah hangta. Dei ban rung ki shnong, dei ban khot ki rangbah shnong, bad ki rangbah shnong ki dei ban leit lang bad ki kmie ki kpa. Ha, ki rangbah shnong kin leit ki ïing ki kmie ki kpa jong kito, bad kin sa leh ka baroh kam. Katno ngut kiba shah kem? Khyndai ngut kiba shah kem. Jam ka jong ngi ka long ba ki la register case, ngin peit ïa ka case ka ïaid kumno. Te tang kawei ngan ong ïa phi, lada i jingbakla jong ngi jaitbynriew khyndiat dei. Kloi bha ban register case, kloi bha ban kem, kloi ruh ban ïohi.